Hublei pi baro kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Ka sarkar Meghalaya kala thawi ka Commission of Inquiry pai ba Jingtohkit halor ka jingïakulmar ba jingïumsnam kablami ha Garo Hills sadin ka jingthep kerteng benta ya ka election jingïakun pai ba jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC ha ka khandai trik leber arajar arpinrio. Karkum ka notification number Paul 51 2026-21 balapan mi dekat Home Political Department ulat ka jelaw la Thung upat ba ula syongthan na ka Meghalaya High Court u Honorable Justice retired T.Y. Pei kum chairman jong ka Commission of Inquiry hapo ka jingya nanti jong ka Commission of Inquiry Act 1952. Ka commission kan Jingtohkit ikidaw ki bapen mi ka jingïakulmar ha West Garo Hills haga khandai trik ulber hajar arpinrio. Ki jing bakla ne jingya pai ba jong kinu ki briu ne borsun shar ki bala ban shim benta ne bamla ban khanglat igni ka jingja. Ki tin rai jong ka jingïumsnam ba jingkulmar pai ba ki la jingya da ba jingya penbet pai ba ban om jia shu kum gini ki jingja ha ka jila. Ka jingya rap pisa ba jingya da ki ba shakta ha ka jingdu nong jong ka jingïakulmar ka sarkar kalabatha ba ka commission kan IT ka kaipot pai ba hapon rubnai na du ka sngi bala penmi ya ka notification la pentip ru ba ka jaka pelong ya ka jingya shong bishar pai ba ka nong hatura la no tang la da ka commission ka batha da kumwei pat ya ka jingya rap pai ba jing lut jing sep halor ka inquiry on shimne ka office jong commissioner of division Garo Hills.